ตั้งมาพี่บาลาเป็นเขมรอย่างยาพี่เป็นจากไทยมันเสียมบาลึงอาแอมดาเลยเลยชาไว้ชุบงามกว่าชาไว้งามกว่า ai ba jin it kan yai ne juna idin tin kyang ka jing in ngin thong tang jing ter men ba kan poi ka po tang ba phi ham sim nga la rai jing ye jong nga tang ha phi nga ai nga kular shado ba sep ka si yan ap ya phi Banjnai na phi da lei lei ngam mo nga kwa ha san da jong nga phin do min sim kam sha ba phin ngai na nga banjnai na jing ker men jong nga dei tang ha phi ba it nga nga wat ba kla len pi kum po liu nang kur soi ha nga kur soi ha nga tang ba phi ha man sim nga la ra jing ye jong nga tang ha phi nga ai nga kulan shadu ba sep ka si nan ap ya tang ba phi ha man sim nga la ra jing ye jong nga tang ha phi nga ai nga kular shado ba sep ka si